ada yo presiden juga cina meriwarmi circle kerteng juga ada ba saibon rum rumah saibon rum rum tolong yang ini balik risannya nak stand action kalau kum ne hadin ba kala viral ke tu ke video ke ba condur i balam hoi apor ba ile cabut hoi te keladon nak liang jungi ban ya keren tapi ide ba tu ka jing viral tu video mangi kum kino yalam seng phalang ni don ke jing sukhya ban ni don kam sim ba chakri kari ba jan mereu hoi om ba ngin apa ka seng kanu ka seng ba ngin chakri ginu ki political party hoi penre ke jing rung jongi ka seng kalong bej ba kawai ka fokus ka dei bej namenta ban chakri kari ba jan mereu hoi te kumba kalong tu pat nakaliang jongi im sungai hapen ke jing le jongi presiden barang ba condur buson ya tu por Siapa tu por ba u le cabut tapi ya ila pa itu ka cabut yung may condur ila pa po ka we ka WhatsApp group nang tu par kala viral ki social media ta kadang ila ya keren ki khamat ng yalam ro kha ila ya keren ban tu jengmut tang ba nakaliang jong presiden bang ba pentai je kai ba ngi jengmut jadi kalau ketang norim nakaliang jongi ngim sungdon jengmut cu ban don naka seng mar ba ka jing chakan tho surum janang ba ka bam kai ba serkai di chakan tho upai ba yong ka ka seng idri na tip ka seng bandiri ngim tip cu te karkom le jong presiden long kala penduk jing sania ya ka cindam hibro ka wei kan hatu por ba ibalam la pensai ong ba kadai ka jing kadai ka kam ju usimet haba thap ya no tepi sekali no em ka dei ka kam jong no breu simet henrei ka secret ballot le dei de ban that madan phi te kat presiden barang ba jong ka seng ki breu ki tip yu lam trang karboni man ka por haman ki social media man ka ba pensai pa ba kumuru orang ba ubala sakri ka jaj menreu pun le itu ki kam bale be tu patlong ka penduk jeng sana kan yu pa ba te wala dei ka kam simet jong uru rei ki pa ba ki po do na po ka seng pri no yalam jong ka seng te dei lor ka ta ko rim kan ba ki pa ba ki la du jing sana ba ki kan tho ni lai pu jaj ha ki bang ya chrum chanang di social media tu nun sim issue abi dei ba ki pa ba da kala jia kum ko jing jia ngi sngo ba ngi sngo le ran ye le ban ong ba ngi to na ka seng kan dei lor ka ta no rim ni ta ga siro ngi wen no ye le na ga jinglong de khota ka seng e chanam te ka don ye kenamut bara la yabun bapak tu ki kerteng gila don ki ba kumba si khat reu khat nyongut khat prangot kum tai kenamut mapi presiden badan don bat ki de khot ki sekretari ru nta ki tantu ngala ki ba ngila pa nadu ki finance sekretari presiden nada sport sekretari di baro ai bat ki de khot te kidang don hi badang sa ru ki ba WR ki badang sa ang tu ru ki ba don la ga jong ga jing sku thu ki don la ga jong ga ideology ki jong ki ba ki snu ya hap te kidang sa hi ki ba bom snu ya hap chu ban don ling ba ga tu ga jing viral jong tu video tang im snu ya hap chu ti bi no ta ga si kenamut pimi na ka seng HNM pimi rong sakwai ka seng ne pin em ya ga jing rung seng jong yi impat nang ban ong kum no hendrei man ya man ta si wat ngin ong ba ngin weng chua ya jing long de khot aga seng te ya ka ba hadin the rest ngin sapit hadin ngin le no hoi ya man ta te hendrei ngi ong kum de ba ladang irung imi ru hakanu ka seng ru idon ya kata ka musim ban chakri nam ta ka ri ba jang ri om ban chakri ya no dani om ban ya pen bat ki sbai rupa la re ki yum dei ban ya pen ya ka jaj ben riu bat lani ban ri tengan ha ka kesteng jong jaj ben riu tang nam ta ka jing mentoi simet bane tang mata ka jing mentoi la de i ngim don kum kata ka idea kum kata ka jing mot de fi haba fi san kum ne plap tip balam ba sana em ni la de pa tu ka si thi ni la de pa ka jing tip balam yo kum no ila tiang em habang ila wengi ke jinglong khot jimla hi ban ong pediang ru namar ka syong ha ka mon jongi por bang girung da ka mon lai luit por bang ini ru ibi hi kum to hi da ka mon la jong hi dei mong ba
cuar gi siapan bor, mentaro ginum siapan bor